Don bunba ki playa ki bawan na galong ying ka baduk. Bat ki balamat ye ki jing ki jing jinjar hala ying lesam. Namar ka jing duk ka bagi ye gendu. Ki hap ban tray ru ki jaj kam baper ha ka jing ka jongki. Kamper la ka day ka kam ka baret na ka bahe. Tang ban pendap ye ka ying ka sam. Uwe na kita ude u N'Golo Kante uwe ni ki playa bapau kmat kari France. Ulong playa uba lengkot uba dan karenjeng tang sanput siteng. Penban ulong pat uba satar haki jingile kai. Wat la urit beriu wat mut pat bakandai ka besuk ban klong ya ka bol sisin bakaladan haki kijat jong u. Namar udan ru ya ka sab ile kai ka bapla. Dongin ya sengap lengkot syapang ka kana ka jong u N'Golo Kante. La kai u Kante haka arp kandai terik u benai leber kat kandai spak kandai puwei. Haka ri France haka nong ba Paris. Ki kimi ki pa jong u kim day na France. Ki day na kari Mali kabadan hapo West Africa. Henry kilalit sa no siya France haka senam kat kandai spa nriu pau. Ukante nadu bo dangret uwan na kalong ying Muslim. Bat la penhe pensan ye u haka jinghikai niam Muslim. Bat ukpa jong u laklat no haka ba ukante udang don kumba khat wes nem garta ka jingklat no ukpa galawan ra ye ka jing aying asam nama bom dan shu nong bela nong kit nong uban pendap ye ka ying kasam bat ka jingli galong mano ban pendap bam ye ki saungut sipara lembat ka kmi kumta nadu bo dangret hadin balaklat no ukpa ukante ulahap ban terai ki kam kum urang ba namar naga benta ban yarap ye ki jing halaying lesam kenang ban yok pisa. Bat udan ru kata ka jinget bat ka jing sengutu baka jing job kan sawan da ka jing tray sitam. Kumta haka karta badangret ulah tray ya ka kam ken khuit nyun tang ban yok ban yarap lem ya ka kemi haka ba yok pisa ban pendap ya ka bailut baisam. Bat ka kemi jong upat ka lej bela pen khuit ying haying jong kibreu. Hadin kata ukante laong bau judi ru ye ki tiar bu jabo la ne ki dustbin syaki beriu kenang bakin yo ban pendan kam ban mauru daga badi kumne un yo ban yo ye ki pisa bai bam na ka daga ying kesam bat laong bau juyai ru daga kejat ban ledi ye ki ne ki tiar ujuyai bun kilometer haga sisngi. Kumta kene ka kampat kam syam lala setia ban pen imja ya ubat ya ka ying kesam. Ula syam jing hakaban yo ban tet ya ki jing dan kam namar baka jing mi pisa na kene ka kam ka duna hadu kata-kata. Kumta kenang ban biang ban bit ban yo kambiang ka pisa ban dap hala ying lesam ula persyang no sedaka weipat ka kam. Haba pai pat syaka kam yele kai na du bau dang prasnam ula yele kai na ka klub kena ke JS Soranas. Kani kalong nadu arhajar we hadu arhajar kendai. Bat nadu bau dangret ujus ngotenat ru ban pet ye ke jingyele kai ke jong Ronaldo Brazil, Ronaldinho, bat ye ki video yele kai ke jong Maradona. Bat lengba kini ki player ula yo ru sibon ke jinghi kai rengkat ke jing kintiu ye u syakasap yele kai. Bat ula long ru uklur yele kai. Bat da kasap ka ba udan la penlong ye u hadu ba unlong u international player jong kari France. Bat da kasap ka jong u la pauru kum uwe ni ki midfielder jong kari France. Ukante ula yele kairu na ki katu kat ne ki club apo kiri jong ka pertai. Bat ka we ni ki club ka ba uyele kai bat ka ba kampau ka dei ka Leicester City ka Chelsea. Bat menta pat uyele kai na ka club Al Ittihad kabadai na Saudi Arabia. Kini gilong gijing batay lingkot syapang N'Golo Kante uwe ni ki player ubalawan na kalong ying kabadok. Kidan shibon haga background ka ying kasam ka jingi kanduk jing jong u. Henry kini gilong tangkimat ki bangga sywanra lingkot syapang ka jing ka jong u ne urang yele kai ulong ru ubriu uba jamnot ubriu ubam dakwa ya kata ka jing ya gaja haki jing yele kai kublai shibon.